Kawei ka dak ka jingkylli. Balei ba la kem ïa ki Dkhar ym ju pynpaw kyrteng? Hynrei tem pa i Khasi, balei ki pynpaw ïa ka la ka kyrteng? Ïa kata na ka liang jong ki pulit hangtei ha Sohra ki ong ba na ka liang jong ki kim shym la pynpaw ïa kano kano ka kyrteng, hynrei ka dei na ka liang jong ka Bor District sha SP office ha Shillong. Lyngba kane ka kyrwoh nga kwah ban batai sha baroh ki pulit ba don hapoh sor Shillong ba ka aiñ ka long kumjuh ïa baroh. Lada phi pynpaw ïa ka kyrteng jong ki Khasi, jong ki dkhot jong ki, ka jaka sah, ka kam ba ki trei, kumjuh ruh phi dei ban batai ïa ka kyrteng jong kito ki Dkhar kiba phi la kem ha Ichamati. Kam dei ban noh shiliang shano shano ruh. Bad nangne shakhmat da ka long, da ka ïai long shi long kumne, kum ka seng ngin ym wan shuh kum kane ka lynti ban ïakren. Ngi ngin shim da kawei ka sienjam. Mynta ka sngi kumba la kren samla Reebok, na ka liang jong ka police department ki la batai shai ba ki kem ïa u Mesa, ïa u Shan, ym ba ki dei kita ki nongpynïap briew, hynrei tang na ka ba ki suspect ïa ki ba ki don bynta. Tang ka jingsuspect jong ki, hynrei ki pynpaw pat sha ki media ba ki dei ki nongpynïap. Ïa kata kaei kaei ngim lah ban pdiang. Na ka liang jong ki pulit ki ong ba ynda la dep tohkit, lada ki lap ba kine ki arngut ki samla kim don kita kiei kiei baroh, na ka liang jong ki pulit hi kin pan map ha khmat ki media. Na ka liang ka seng, na ka por sha ka por ngin ju ïohi ba bun sien ki para dkhot ki ju shah kem, ki ju shah pharep ki pulit, ki ju shah bom, ki ju shah tied. Ba ka case ka ïaid ki phew phew snem, hynrei haduh mynta ym ju don mano mano ba lap sa ei, namar ba ka dei tang ka jingpharep jong ki pulit. Ko pulit, ngi kwah ban batai shai ïa phi. Ka duty jong phi ka dei ban peit ïa ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei da kaba kem ïa ki dkhot jong ka seng, da kaba kem ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew, wat mut ba kan don kata ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei kan don beit tang ka jingkulmar ïa ka jaitbynriew. Kum ka seng ngi ainguh shikatdei eh ïa phi baroh ki paidbah, ka jingwan ryngkat jong phi ka dang ai mynsiem shuh ïa ngi. Kumba la jia ïa kine ki arngut ki samla, ïa ka rai ngin buh ha ka court ba kan bishar, ba ngin ïaleh ban pynlait jamin noh ïa ki kine ki sngi ki ban wan. Hynrei nangne shakhmat ngi la kyntu jur ba ki pulit kim dei shuh ban kem ïa ki dkhot jong ki KSU tang hi khlem da don kano kano evidence, tang ba shu suspect ba kin kem, ngi da kum ka seng ngin ym ailad. Bad na ka liang ki pulit ki la kubur ïa kata, bad ngi ngeit skhem ba lada nangne shakhmat ki dang ïa kem ïa ki dkhot jong ngi shiteng miet shiteng synñia, kum ka seng ngin ym ailad shuh, ngi ngin mih da kawei ka sur, paidbah, ym tang ha Sohra, hynrei man ka sur Shillong, ha man ki district baroh kawei. Te